Kublai pi barok ki lok ki jor jongi ki para bengej la pi don ha jela mikalia la pi don hangno hanuro ni khot sngop hai pi sha kaneka program jong ka sabat school discussion bangin ya puli ki sabat school jongi bat ni sngop kemen nakamta ka hope channel ka ba ai ngi kalat ni kaneka platform ba ngin ya sam ya ka khubor ka tin ka jong blai ha ka tin khasi ka sabat school jongi ha kaneka kwatar ka pasau ka dei ka mission Ublay kadai ka mission ka jongi blatho da kiba bun ki director jong ka global mission jong kabalang 7 day Adventist bat menta ngin ya po sha ka jingi puli ka jongi kala nong ka ba nengkong bat ka lenong jongi ha ka ni ka subject ha ka ni ka lenong ka ba nengkong kong ka mission ublay shangi kani kadai ka benta ka ba nengkong ka benta ka ba ar ngin sayok sngew ha kani ka tayo ka banwan te haswa bengin sedang ya ka jinge kren ka jinge pliu jingmut jongi ka ten ka jong blai ni khot ipi baro ba ngin ya plek jingmut bat ba ngin sngap ya ka khubor ka ten ka jong blai bat shwa kata ngin ya pendam ye khli jongi ha ka jing duai kuk pa jingi ba peneng ha ka ne ka por atrai ni sngap na aingu yemi ka jing bha ka jing isnai ka jome ba mila ri mila sumar mila don rengkat bat ni ha ki sngi ki por ki bla leit bat khublai atrai ka ne ka lat bangi yo bani sam ki ten ka jome lembaga Hope Channel ya ke khubor lembaga Sabbath School kerku yang hilang baru hak ni kapor atrai kat bangi sim menta ma biki pop ke jongi bat pendap ingin men sim jome hak teng jisu ngadwai amen. Bangin sedang hak ni kapor ngas ngumen ban pen itu sepi yakini ki I dekhot jong ka Sabbath School jongi hak ni ka por ngan pen itu shwa nengkong yelade ngadai forget minot langsiang nga one population isha Spicer Adventist University haka master first year bat ngan sim ya kabenta jong ka sngi nengkong bat hang ni ngidon ya iba pensat bor bare iban ya sam yangi ya ka kubor ka Sabbath School haka sngi ka baar ban ngidon ya iya kemen lang haka liang kamon jong I ba pensat bor insim haka sngi ka ba lai bat syakamon jong ya kemen lang ngidon ya I mam Carol iba pendep ya ka doctorate study jong I na Philippines bat insim haka sngi ka basau bat syakaliang kamon ka jong I mam Carol insim I last born ripenar ya ka sngi ka basan te haswa bingin sedang ya kenika Sabbath School ka jongi kat bangin sedang namar ngi pulih hang kenika lenong syapang ka mission ka jong ublai ngakwa ban bu ka jingkli ya I mam Carol hak ni kapor ka ai kenika mission leni kamut ayu kenika kentin mission kublai shibun pastor katkum ka jing sung tho jonga ka mission katkum ka dictionary bala ai da unisor ubatai ba commission kade kakam bapa yano kini artli ki jing batai ki ai jing mut ingi ba kade kakam ka ba mano kila ban pha yano ben litle shagano no ka jaka kata kade commission ta kublai shibun ya kata ka jubab ka basngu tenat ngi sngew ya ka jing jubab syapang ka mission kade ka kam bala pen khamti yano ban lej ban pendep ya kata ka kamram kabla benshet ngiyo I ya kanika jingmut jong ka mission bat ngisngau tho hni ba ka mission hi ka sedang nengkong da ublay la thau ya ubreu ha ka dur ka jong uhi bat ike ki baro bala penlong ha ka perthai bat ha sahit benang kata kadai ka mission jong blay ban thau ka perthai ki baro ki bran jing im bat ki bomdan jing im bat ublay la thau ya ubreu ha ka dur ka jong u ha ba ubreu la hap skapop bat ublay sedang ro sakawe pat ka mission kumno ban pen im ban wanra pat ya ka jinga dei ka jong bat uta ubriu ubla jingai na ublay te ngakwa bangin ya pulih ha kanika por naka Genesis kalanong kabal lai ka khot na ka ba khandai ka ong kumne
tiu trai uba ublay ula khot ya u Adam bat ura ong ha u medon syae. Ka jingkeli ka jong ublay ya u Adam haga keper Eden kamut ba ublay syamliyo I ka ai kabalajia. Hanre ublay ukwa ban wanra ya ka ni ka jingkeli ha u Adam ba u Adam sngau tho ya ka ai ka ba ulale kalalong ka ba bakla. Namar ublay ula Aishwa ya kata ka hukum ha u ba unambam yo tau ding ka jingtip ya ka bahabat ka basniu. Tingyo I hani ba u Adam hadin ba ulale pop ka Bible kay itu ngi ba ula shifting bat kumta ula buri yaladi na khmat jong ublay bat ula buri yaladi hapdeng kiding jong ka keper Eden mau bat kaim te hang ni ba u Adam sngau thu ya ka jingle ju ya ka pop ka ba ula le mau bat kaim ha ka keper Eden kumta u Adam bat kaim ban darap jot ya kata ka jingle ka jongki kilas dang ban thau da kisla jong udeng nembur bantap ya kata ka jing lengkhuj jong ka met jong ki namar ka burom jong blai kam don syu hang ne nyu I ba ubriu usdang ban le daki kam ka jong u banda ya ka e ka ba maki kila le ya kata ka ba bakla ti hendrai nyu I ba ublai syemkut tang hne ba ki briu kin jot ha ka pop hendrai ublai uyai wat ya ki hapdeng jong ka ni ka keper Eden bat kumta ublai syem hun tang ban I ki hang ne re ublay ulale ai ban penim ya ubreu bat da kaba ulasya ba khon lang brot ban yap ban penkup ru ya kini ki jing thau ki u da ka jan kup snik lang brot ha ka Genesis kelong balai ka khot ka ba arphoi phin syam ya kane bat ka ne ka dei ka jing kenya ka ba siuspa nam ta ki pop jong breu ban penyesuk ya ka pop jong u Adam bat ka im tingyu I ha ka jing tho jong Apostol Paul ar Korin kelong ka ba san ka khot na ka ba khat khandai ka tin jong play ka yithu ingi ba ublay upanyasuk ya ka prathei shaladehi ka ongkum nei kata kalong ba ublay udang panyasuk ya ka prathei haladehi ha ukris klem da nyeu haki ya ka jingpalat jongki bat ba ula bukti hangi ya ka tin ka ne ka jing panyasuk ni aingu ya ublay ba ublay udon ya ka mission ban wan biang sya ka prathei ka ba ula thau ya ubriu bat kumjo yang ai pi ublay uyai khot ingi syau habangi la jengai u habang ngila hap ka pop ukwa ban penyesuk yangi haba ngi la jengai na ublay nyo iya kani ka mission ka jong ublay ba ublay ula sedang syuamu uya ka mission bat ngiru ngi shimta hakata ka mission ka jong ublay ti mentang ni poi ha ka sngi ka ba ar ka jingkeli ya I aba pensat bor bare kalong phila ban batai yangi khendiet syapang ka mission ka jong blai ka jingkhot jong u ya u Abraham bat ya kalong ying kalong sem ka jong Abraham blai shibon ni ki jingkeli jong pi ta kumangyo I ba blai hi udon commission ka bakham baha naga banta ban wanra ega yo to somba yo ba lokular ta kumta blai hakapor ba Abraham ublay ula jet yo ublay ula ong kawe ka kam ong khelet mino nagani ka jaka man late sikata ka jaka ya kabangan ngan pen I me hande gijing ko ngo ke jong Abraham hande uyai ko ngo yo ublay ha ke jing ya lenti ke jong u bat kumta ublay ong ha ke Genesis khat ar baru ublay ula kerkhu yo Abraham walaupun khrau ro ik kerteng ke jong u na pedeng chat benriu bat kumta haden ke jing ya lenti ke jong Abraham bat kapen I yangi ba ublay udon yik ka bak hampha haden ngyo I ba ublay ula dep kular yo Abraham ba u bana u unmi usambay ublay udang ye trikam bet haga katkum gani ka kamat ka bangayo hadiga snibaar kadai ba ublay udang yai trikam lengba Moses ba lengba u Joseph ban pandep ya kani ka mission ke jong u taga tanakani gani lengba kani ka mat ka bangiyo ngisngau tho ba ublay udon kam hi bat omtang ba udon kam ngi ban pandep mission handre wat hapadeng ke mission ke jong iro u undon rengkat ban ngi aku blai shibon ba pensat ya kato ka jing
batai ke jong pi ya ke jing khot jong blay yo Abraham nak long yeng ke ba mane blay thau nak ri jong ki ur bat ki khaldi u khot yo Abraham bat ai ke jing kular u ban ayu khon bat bon yo kanti ya ke ri kanan bat nyo iya ke jing her pateng Ishak u Jacob bat ki khon Israel bat kila syong merau hakari Egypt haru saus pa lai pusnem hang ning yo i biang ba u blay u yai khot ki khon ju na ke ri ke jing long merau ka mission ke jong blay dak ka ba u khot yo Moses ban pelai im yaki bat kumta u blay uba don habneng ublay uba bishar bat uba yo i ya ke jimlong jingman jong kibriu ke jong u ula thawru ya kalat kumno ba un syong ne bat kibriu ke jong u dak ba ong yo Moses bakin thaw ka jaka kentang ba ublay un syong ne habdeng jong ki yo i ba ublay jong i udai ublay uba kwa ban ya don banta lang bat ngi namar ba kapop ka bangin lele ka pania khalat ingina ublay ti ublay ukwa ban kot syangi kibriu dah ke ba ukhot ingi ba kumta lembah ke jing ai jong ublay ya ke jing kenya jing krem lembah ke jaka kentang kibriu ke jong blay kindon ke jing yesuk bat ublay ujongi ubah hapneng te ngyo i ya kene ke jing tre ke jong blay ke mission ke ju kalong ban penjan yangi syau ka jing keli menta kalong ya i ya kemen lang pila ban bata yangi kumno ba une ublay ubla thau yangi ula kelalong uwei kum mangi ha ke jing long breu Aku boleh cuba pastor ya kata Kushan. Kasengi kebalai kedai ublay ukwa bandon bat ngi. Ini apa minta kumna ublay uan long kum mangi. Ini apa ni Isaya chapter kalnang ke pasal pun reu ke dekat ke ba kendai bat chipel. Keong to kan mau ya ke ba mencua naman barim. Nambar ngangalong ublay bat omdon uwei pat. Ngangalong ublay bat omdon ubakat nga. Ubadaya tu ya ke bakut naduk ke basdang. Badi ke bom pat leru nanduk ben Maryam dah ka boong ka jing tumu jonga kan yang bat ngan le ke jing subha baro ngiu i ngidon ni ublay ubom don kum kuwe kiblay ublay ubom don mano bani nujo bat uyu i ka bakut bari ka basdang bat kum juru ka tin kene ublay ku baula kular un sa pendep ngine phai na Genesis kalnong ka balai ke dikor ka pakasan haba ubreu ula hap syakapop ublay siam la ino yaki hangta uwat kalat muna ban pen impat yaki uwat uli khot yaki bangi lo sngeu ne church pastor berkum juru ngiu i nadu coba u adam markim kin hap kapop ula tip lupa ula don lupa ka plan kumna ban pen impat yangi ngin page na Yohanes kalnong ka ba pra ka dikor kebasan pupra Yesus Kristus ulah tu ba ulah long haswa ban ya Abraham kemudian Yesus Kristus ulah long haswa ban ya pa temen ki jongi ini pe Yohanes kalong ka ba we ka dikor ka ba khat sau hadu khan riu Yesus Kristus ulawan long kenja do kumangi ulah kala long kumangi ki briu wala udai ublay ndai ino ya kata khet benang kenang bangi baro ngini pdiang ya ka jingai ka jong Yesus Kristus ngine pairo na Matius kalnong ka ba ningkong ka dikor ka bakat prar pulai ngui Yesus Kristus wan long kumukhalung hakane ka perthei ulawan long breu hakane ka perthei ban yo ban pen imengi iwei pu baro udah pendem rit dilade ban penerangkat dor bat ngi usha ekijing bensoy kumasya bensoy mengi usha ekijing chakran ben kam palat ban yangi ndai ka khobor ka bahapat kalong Yesus Kristus ujoplu dikita kijing bensoy jong kane ka perthei te kalong kanu kesayangi bangin but ikin jat ki jong Yesus Kristus berkata ka de commission ka jong ublay syangi keblay shibon ya kemen ka jing jubab ka basyai bat ka basngu tenat ya ka jingwan long briu jong Yesus sya ka perthai ublay lem bat ngi kani kalong ka mission ka jong Yesus ban pen im ya kita ki jing thau ki belajar no ngin pai menta sya i mam Carol ha ka sngi ka basau phila ban batai yangi ya ka mission ka jong ublay ban yai peteng ban long rengkat bat ngi kibriu ki jong ublay kublay pastor nga dap shisha da gajing kemen ban yasam ya gani gajing batai kumno ba ublay uyai beteng ban long bat ngi kata ga mission jong hagani ga lindong dangi pet ka ong hang ni ba ka jing im bat ka jing shakri jong Jisu ka dei ka jing pen pau ko basai kedar jong ublay kata la so thu ba ka dei ka mission ka jong kham shu ngila ben yo i ba
ladangi pulih ke ketien ke jong ublei ha ki kitab jong Kolosai ke beningkong ke lendang ke beningkong ki dekot ke bekat san kat kendai arpo ko ong ba ublei ulal penlong ya ke jing penyesuk da ke senam ka deng pena jong hang ni pila ben ye i ba kata commission ke jong ublei bau pa yo jisu syangani ka perthei ban yap na menta ki pop ki jong ni kata namar ulayo i bangi ki breu ngila kersum yala de haka pop bat kani ka jing jerse jong ni haka pop kala penmong ya ka dono jong ublei baru ong ya lau kun kelet ban pen im ya ki namar piri ban kan mau ba ublei ula tau yangi daki kitil jong ya ki mrad ya ki wei pake jing tau ublei ushu hukum taka ketien nda yangi ki breu ublei uda daki kiti ki jong uda tau yangi tik pila ban modur ya ka jing pang ka donot ko jong benyo i yangi bengi jerse haka pop mi kersum haka pop upa yo jisu ti how chris ka jinglong jong ka kam missionary jong ublei la pen pau bat pen depura daga jingwan yap jong ha gani namanta ki pop jongi da fi pai shi ki kitab jong Lukas ru kat kendai shipo ko ong ukon ubreu ulawan ban wat bat pen im ya ki balaja ti pila bani i kat banga pule ya kani ka sengi ka basau ngala ban sung thu ba ka mission jong jisu ka dei ban wan ban pen im yangi ki balaja bat ya kita ki banget ha ta ke ka mission ka jongi ru ka dei bangin pen priang ya ka gospel jong jisu ya kata ka gospel ba jisu ula pen im yangi iwei pa iwei ti apostle paul ru ong wang namar ya uta ubamshim latip ya ka pop ula penlong ka pop na ka benta jongi kenang ba an penlong yangi ka hok ublei ha tikani pila ben shem ha sheki nong kerin baar ka lenong ke basan ka rekhot ke baar puwei ti pila beni i kani kari ka mission ke jong ngipat sheki wei pat ya kita ki bam tip ya ka jing shisha bangin ya sam ya kita ki belajar si ha ka pop bangin ya rap ya ki ban kelepat ya ki lingba ka jing ya sam jongi ya ka ketien ka jong ublei ku blai shibon ya ka jing jubab jong pi mam ni kani ka jing batai kani ka sabat skul jongi ha to ka sengi ka basau ang yo i ba jisu shwab un kiu shabenang ru ula ai ya kata ka gospel commission ban pha ki senram gi jong bat kularu ban long rengkat bat ki ha gospel Matius arpu prag nong rekhot ka ba khat pra hadu arpel ban ya lap i ka gospel shi ka prathai barok ka wei ban baptis ki bangai ha ka kertem ku pau khon bat umen sim ba khoj kane ka mission ga jong jisu ka bla ai pateng hangi kum ki briu ki jong ha kini ki sngi mentangi poi ka jingkli ka ba khadu ya i last bon ripnar pila ban batai yangi ya ka mission ga jong jisu hadin ga jimi pat jong bat shwa bu un kiu shebneng ka ka jingkular ya ka bala ai yangi ha ka jingwan ka jong ta khoblai shibon pasor am ta ka jingli ka jongpi ka si ka basan ka dai shpang ublai uban sawan pat na ka banta jongi ta ladangi pai show yo nis nang ka khat sau khot ka ba ningkong de ka balai ka ong kumne wat ki kuslai na ka don jongpi to ngai pi ha ublai to ngai hangaru ha ka ying ukpa jonga don bon ki pulit jongne lam da kum ta ngala ye thu happy da bangan selait no ban kre ha ka jaka ya pi ondang la lait na ban ngala lait kre ya pi ka jaka bangan wan pat ban ngan shimti ya pi holiday hi bar ka banga long manga piru pila ban long kene ka dei kata ka jing kren ka jong jisu ki sinran ka jong u haswa bun let keu shabnang ba unsa ba haba un let keu shabnang ba un light ben kre ka jaka nakwanta jong ki but hakata ka jaka ka ba mau hi long but makiru ki laban long lambat ki but ong ba un shimti yaki but ladangi peru ha ka jingben paul nong ka ba arphoi de khot ka balai ka ong kumne but ni le skang waktin ka ba jam na kata ka khat ka da ong hakmi ka de ben kol jong blai rungkat but ki bru but un chong lam but ki temaki kin yelong ki pai lang jong u but ublai but ublai hi un long lam but ki but un long ublai jong ki
kene de kita ka jing yo i ka kita ka jing yo i jong apostol Yohanes nong tho jong ne kitab jing ben pau ba wat ha perthai ke ba thmai ro ba ka pen i ba ka jing thrang ga jong jisu ka jing thrang ga jong jisu hadin ka jing me pat u ba ndor kat lam bat ngi hadu ka perthai ke ba thmai la ong ba ublai hi don ka jing thrang ka ba undan bat ngi kumba udan bat kisin ran hatu ke por ha por ba undan ha sla perthai bat la ong ba ka don ka jing thrang ba undan rengkat ro bat ngi ki bro hadu ka perthai ke ban thmai ke ban sawan kata ka de mission ka jong ublai kata ka de mission ka jong ublai ba thrang ba undor kat lam bat ngi ki khun ben ru baro bat ngi la ban pe ngi la ban sem ka we ka jing tho ka bala tho ka kot ka jing thrang jong ka erta ka bala tho da ka ilen juwat ka ba ong kum ne hak ne ken bon sa thau thmai pat ye ki eke baro ka taban kil jong blai kan long lam bat ubru bat lang ba ki arta bom jukot ki bala suspa kin yat ha ka jing shai ka jong utrai kin ro ye u na ka banta ka jing ai song bha ka ba phla ka bam la su ban batai ta ne ge ka mission ka jong blai hang na perthai ba om on kwa ban don kat lam bat ngi ki khun ben reu ka jing thau ka jong u menta bat hadu ka perthai ka bat thmai ka ban sawan ro Shibon Lasbon ya kajing batai ke basyai bat ke basing kenat ngi iya kajing kular kajing wanu jisu kular bandong rengkat bangi hadu ke perthai ke batmai ni pai menta kendiat sa Genesis ka jing ethu khana jong kajing pelong bleu la thau ya ubreu ke perthai kala hap ke pop ban ngi i kajing wan jisu ban suspa ya ubreu bat kumta ha ka bakut jong ka si jar snem ngi i ba ublei un sa penjot ya ke perthai ke bla sensyar da ke pop ba un sa thau ke perthai ke batmai bau ne ublei kwa melong rengkat berkibriu ke jong u hak ta ke perthai ke batmai dan syuk ke pop ke jing yam ke jing pang bat ke jing ki ba ubriu u ya kendo kumangi kendo menta ke sngi ti nge i ba ublei un thau thmai lu ki baro bat ublei u kwa yangi bangin pen krek yalade bat bangin ya simenta kani ke mission ke jong blei ublei khot ye pianga baro ki lok ki jor tunge simenta hakani ke mission ke jong blei nakamta bantrei ke kam ke jing pen em ke jong u kublei shibon ni pi baro pat ni ke por ngini pen kut ya kani ka jing pulei jing da ke jing duai imam karol ini lam ni ke jing duai pen wai tongin ya duai utrai ublei badon bor hakani klip mat atrai ngi aingu imi bingila benyo kani kalat benyo wan banya penlejing mut ya ka kitab ka jong me bet ke tin ka jong me hoi trai bonsin ngi perkat ki bam de bangin perkat bat bonsin ngi yat bakla nri commission ka jong ngi ka bam memela ai ngi bangi de ben pen priang ya ka gospel ka jong me satlak ka perthei yarap atrai ba iwei nengi ngin don kata ka benta ban pen priang ya ka gospel ka jong me hakino ki rukom but ai ba ka jingle bat ka jing im ka jongi ning kong kan long kata ka mission ba ki briu kin yo i bat bakin pai shame bat bakin yaro bat yarisa bat ngi aingu ya me atrai na menta kani kalat bengila ben benya discuss bengin ya kren chapang ktin ka jong me wat num no yangi atrai but ai bo men sem jame unyai sa bat ngi kublei shibon atrai ki jingker khu ki jong me ba me lathe halor jangi kat bangin mi no na gane kamera to don kat bat ngi bat yalam yangi bengin le ki kam ban pen sngo phai me sngo atrai ki jing duai ka pa jangi ki nong pop bari ki pop ki rengkang ki jangi to map na bangi pani kini ki baro hak teng jisu nong pen im jangi menta bach ki bam jukut amen